Kalenti jong kajing syai. Ipri yang subhaya pi sekanika Amen Faithful and True Channel, but hakanika series the Early Church Fathers series murki pa balang kiba ningkong jong kaniam Kristan. Pani lasadang ikanik series ada lai sauteli ki video. Para kanika sengi kanika lenti jong kajing syai kadeka siti jong u Barnabas. Di syuabangin ya page ya kanika siti tungin page menno la tho la kumno ya kanika siti but u une u Barnabas. Kanika siti kamdei setia ka siti. Hare kadei ya kaba ya kanika pa kila kaba dei Om don hangno ba kanika jing tho ka kam ba u Barnabas hi ulong unong tho jongka but kam kamru ba kami na ki apostol. Nadu kipor kipa mensyua ya kanika jing tho lai kerteng ha u apostol Barnabas u perlok noyalap jong u Paulus apostol. Hendrei kajing persya kebajur jong ka ya ki kipadei na kiju ringkat bat kerukom hikai kipa per sibun na kijong u Paulus kapeni ba omla setiaban pediang ba u Barnabas udei unong tho jongka. Langai ba kani kajing tho kami na Alexandria. Kadang don hadu menta hakatin Greek kapaten rai jongka haka Codex Sinaiticus jongka spas nem kapasa. Hakabala penrung yaka hapedeng kikot jong ka jutang kapatmai. Henry labu yaka hadin jong ka kitab cing penpau lene ka apokalips. Kadon ru haka Codex Hierosolymitanus. Kapadon ru yaka didake kabangila penbena haka hakiki video kibeladap spangka eka didake. Nalor kata kidon sabun teli ki manuskrip leni ki jin tok ki pa kendiat jong hakakin Greek jong kene ka city. But kadang don ru ha ka jing penkelas ka ketien Latin jong ka spas nem kepalai. Siapang kapor bar tok ya ka. Ki babun ki nang wat beniak menta ki sngau tenat pen ai ya ka sa kini ki senem. Si spa khatniau lene sispa lai puar. Kini ki arteli ki snem antat malatho mo. Sispa khatniau edi lene sispa lai puar edi. But kam sya kabenta ba kam hadin jong kata kapor di lapan deh kitu snem lene kam hadin ru. Hakapor keba mensyua kata haki snem nyopo edi but nyopo kenai edi kadon la ki jong ki jing hakitu kipor. Di kumang la siam hapor bangi ai ki introduction jong ka city Saki Korin na u Clement u Bishop Clement jong ka Rome tingla patai pang kitu ki snem jong ki jing jia jong ki jing don jong ki jing na kam tame na ka pantaki Kristan ha tu ki snem nyopo but nyopo kundai ndela rangi ai terik ka kapor len hau kini ki snem si spakat nyo lane si spalai puar kam tam la sim ya ka terik ke kam hadin kajing bom don jong kajing kidau ki pasai sa kajutang ka pathmai hakan ne kajing tho kalong kajing ka pakra di menta tungin pet ya kaneka city ngine pule kim don lut bar khwat kajing tho di hang ne kidon katok ane ki manuscript pada kaneka sedang naka lenong ka balai phuai mut kidon kiwe mut kide ki bala ja naka dau jong kitu kajing kajing sa thombor jong ki Kristan jing sa thang bat kumta terter ti kumta don lut ki jing tho ti kini di tang kendiat kini jing tho te kini kelenong ka balai phuwe ka sedang na kini ka pentak ka pesan khot san la tho kumne ti ngini pule kum makalong menta nalor kata ko parajonga la utrai ula syak sitom na ka penta ki men sim jongi wadla ulong utrai jong ka pertei barok ka wei ya uba ublei ula ong shua ban seng
ya ka perthei tongin ya thau ya ubreu hakadur bat kejing srim jongi bang syam ha kitab Genesis long baning kong kot arpun riu kuno te ulai sya sitom ha ki kti ki breu to tip ya kane kinong ya tu lupa da kejing ai subhana u ki la ya tu lupa sya phang jong u bat namar ba udai ban pen pau la de hakato ulai sya sitom khnang ba un pendu no ya kejing yap bat ban pen i ya ka jing mi pat na ki be yap kini jing tho spang kini ni la ban yo ru na ka city jong Paulus shak u Timotheus maka we ka benta ka na ka city ka ben kong u Timotheus long ba light khot kan riu bat ka city ka ar se u Timotheus long ka ban kong khot sipo kane ka long ban pendep ya ka jing kular ya ki department ban pen kre ila de ya ka judge ben riu bat mai ban pen ikat ba udang don ka perthei ba uhi un pen mi pat ya ki bayam pat un bishar ya ki ba lami pat kat ba udang hikai ya ki Israel ban le shibun bat ula le shibun ki dak pat ki kamba ula yelap haki bat ula id bha ya ki bat haba ula jit ya ki apostol jong u ki padei ban yalap ya ka gospel jong u ula jit ya ki breu ki pa pop tam khnang ban pen i ba uwan ban khot ya ki ba wan ban khot ya ki ba hok Henry ya ki ba pop mai siam ha Markus ar khanyo nakta ula pen pawi la de kum ukun uble lada siam lawan ha ka do don lat ya ki breu ban yo jing pen im da ka pa pet ya u namar wat haba ki pet ya kasngi kabadei tangga jing thau jong ki kti jong u pat kabadei ban jot no kimla ban pet haki benta jong ka le ne persa ya ka nakane ka dau ukun ubre ulawan ka do ban pendap pura ya ke jing bun ki pop jong ki tu ki bela penyap ya ki no ya tu lupa jong u namar ba ula pen thmai yangi lang ba ke jing map ya ki pop ulawan penlong thmai yangi khnang baki men sim jongi kin long kum ki men sim jongi knaret kumba udang thau thmai yangi lada ukunu blay ubalong utrai bat ubadei ban bishar ya ki ba imbat ya ki ba yam ula sha sitom khnang bada ki jingmong jong u ngin im to ngin ngej ba ukunu blay unla ban sha sitom like no tang nakabanta jongi ukunu blay umla ban sya sitom lain no nakabantai jongi nalor kata habala sanar panai ya u la ai ya u kawan kabakle bat ka ksang mandi kamang syam ha gospel ke Matius nong ba arpus nyau ka lai pusau to sya skor kumno kiling do jang katempel kilaya tu lupa syapang kane la tho uno ubom sya jing it ya ka jing sya jing it en pendu no ya uda ka jing yap Leviticus arpulai arpu kendai utrai ul hukum ya kane namar ba uhi unsa IT ya ka met jong u kum ka jing kenya na ka pantaki pop jongi kenang bakadak ka bala pen i hau isak ubala sya IT halor keduan kan urlong saka ipat ka ba uong ladon ka wa ka batu cakaliang kamon berkiding ki internet kilami hajan jongka ber uno babam na ki un im junom ni syami kini jing tho na kitab Ezekiel nang tu lupa long ka ba sapunyau khot iwe hadu khatar da kane umut bangi hi ngihiar syaka da ka badap da ki pop bat ka jing japo henrengi mi no da ka pa sei so haki do nut ki jongi da ka pa don ka jing shapting ba jing kermen ha u jisu lang ba omen sim Moses te ula ong ha u Joshua ukun unun lene u jisu ukun unun hadin ba ula ai ya u ya kane ka kerteng haba ula pa ya u ban sentiat ya kari sim ka kitab hakikti jongme ba tho ya ka ba utrai ong bahaki sngi ki bakadu ukunu blay unrat no nakitiet ya ka yeng barok kaway jong u Amalek na Exodus kaning ngi yo
lenong ka khat nyau khat sau bat khat reu pej hang neru lapin ibiang ya ujisu kum ukun ubreu rei ukun ublei ubala pau hakadok lengba kadak lene type namar ki breu kin sa ong ba ukris udai ukun udabit henrei udabit hi ula yathu lupa takabatip ya kajing bakala jong ki bapop utrai ula ong ha utrai jonga shong hakakti kamon jonga hadu bangan penlong ya kinong shun jome kum ka jinyu kujat jome ka sam sispa sipo kwat kadwei baru isaya ru ong utrai ula ong ha ukris kemut ubala pensle utrai jonga ya uba ngalabat ya kakti kamon jongu bagi jaj benriu kin ko ngo ya u pat ngan pen pra ya kabor jong kisim Isaya safusan iwe. Pej kumno udabit ukhot ya kum utrai bat ong kun. Kumba ong Jisu ma Markus kat arlai punyau Matius arpu safusan bat Lukas arpo safusau. Shua bangin ngej hau blei kajakasa jong kadonut jongi kala jot bat telot. Kum ketempel ke balatei daki kiti beriu. Namar kaladap daki jing mane blei thala pat ki kam ki ba persya ya blei kalalong ka ying jong ki ksui kamut u banapasan ne u ong kuda uba ki donut ki jungi ajing sya ki benlong ki jaka shong jong blei repade nakadau jong ki jing mane ki blei thala kilak kadonut kilak lalong ka jaka jong ki ksui Henry ente yaka hakerteng utrai to pej baha baka tempel jung utrai kan long kabalatei hakaburam to tip kumno habangi lapidyang ya kajing mapop badbu ya kajing kermen jungi hakakerteng jung u lapenlong thmayangi bala thau biang yangi nadu basdang menta ublei usyong sisya hapo jungi ha kata kajaka sa kabadai mangi kemudian endai lamap iki pop jungi mereka rut jungi kakalong biang kajaka syong sa kajong blei kumno da ka ktin jong ke jing ngai jong u da ke jing pen bena ya ke jing kular da ke jing start jong ki kum jong u da ke jing hikai jong u da uhi ubaya tu lupa hapo jongi ba da uhi ubay syong hapo jongi wadla ngilalong ki mrau jong ke jing yam uple ya ke jing khang jong ke tempel kata kamut ka sentur jongi da ka ba ai yangi ke jing kelak ka pamut berbengin pla dekat sentur pergi kala ke pamut pat kumta uyala mengi seka tempel bom julor ke bom put men om penmi jing ya klat ne jing ya pai lene pim dei ben penmi jing ya klat lene jing ya pai uong aki kristan o Barnabas lene kene ke siti ka ong henrei men pen yesuk bat men pen ya teli ya kiba ya kajia men pla ya kipop jome men omlet duai haba metip ba melale ya kapasniu kane kalong kalenti jong kecing syai ong thok kane ke siti ya kabal ainam ke siti jong Barnabas te hakane ke bakut ngi ba laptha ban let pla laptha ban let plai ke pop ban ngi de ban let duai ba ngi tip ngi don ya ka pop temut ngi de ban let pla ngi si le sim takum kabalang ban let duai ti komen ko para kene ngapule ya kane ke siti borok ko we jong une bal ainam mo ke de siti jong u Barnabas bat kene ya kane ke siti la ai kerteng kumne ke lenti jong ke cingsai nomar ba ngi i ha ka bakut jong kane ke siti ka ong kane kalong ke lenti jong ke cingsai ti komen para ya sam kum kini ki jing tho bat kini ki jing tip lese lada pi kwa la tapi komen ban bu ya kane ha ka website ngan sabu ha ka website jonga kadon ka website jonga ru ka pakerteng ka amenfaithfulandtrue.com amenfaithfulandtrue.com la pi kwa ngan sabu ya kini kiba ngalapen ka la khasi shoban bu ngan sa edit kambiang ba pin suk ban pule ba kambej ban pule ya kane ka translation se ka tin khasi ya kane ki jing tho jong ki pa the men jong kapalang len ki early church fathers di
ngangit kane ka yarap wan yo jing tip ya kum kini ki city bun sin ngim ju yo sngo ya kini ki city like kitu ki ba de ki reuniam bat ki leng dok soblei bat ki bishop ki baju dwai berbor lem baju ki sam bat ki don ye jing pule ni ong ka spiritual reading ya ki ba ngaru ngasat le ya kane tinga kentu ya ki weru ba kin le maka don ru ha ka website mo jong nakapanta kitu ki bakwa ya kane ka website do kadon kerteng ka universalis.com pila ban duai mor nomor ba ka bible ko ong yangi ban duai nyosin sisngi de ha kita jing penbet jong kapalang ya ki por jing duai bet ki jing pule bagi di ban pele jemut ban puson de ki don ru ki jing pule ki bagi ong spiritual reading pila ban pule bat pin sayo ru ban pule ya kane ka city na ya ka city lenti trong cái chính sai but gila thọ tu letter of Barnabas thì cũng lịch sử này cái por trong pi ya samlem ya kiweiru